uba arkiju dakhar uba national clear west lengba ka jingtho ula pentep show deputy commissioner ka east janti hills district halor ka jingjulor ka surok haki benta ka jingking halat rambai bat ong ba kila dan bon ki thlieu ki ba he habdeng surok ha ka ni ka jingking bat hakum ka ni ka por ba jur slap ki thlieu ki dap da ka bat bu jing e ya ki kali banyan ula ongru tangkhandiat banai hadian ka jing maramat ya ka surok menta ka surok ka lasneu byang khamtam hagi benta halat rambai kani ka jing sneu ka surok ka wanra ru ka jing thot ha ka jing yat ki kali ka bu jing e ya ki banya kali bat ki tu ki banya ya ki arshaka ka jing sneu ka surok ka bu jing e ru ya ki balaj ba wan jam ki pat ba bakin thop na du ki khanna school ki kali ket nong pang komchu ru ki we ki kali ba ke jing ket ki ba ya ling ba na ka ni ka surok ba nh6 uba arkiju ula penpau ru ba kadang dan ke jing sa teng ye ke jing pentre ye ki nar ki baker ha ke jing kieng lat rambai bar ke jing ker ye ki benta ke jing kieng ka long ka badan kam ha ban lat na ka no ka jing ja ba si kham tam hakum ke ni ka por badum slap ha ka por men ukin tu ya udisi ba unso bha bande jurep hi dalade ya ka ni ka benta badan ke jing kieng halat rambai kasurok nh6 kadai kasurok ba ka badan kambha namar kani kasurok ka penya so ba chibun ki wei pat ki chala ki badan ha ka than shatai lamni ngi ki pat ba ru ki khmi lenti ba ka jing maramat ya kasurok kan long ka ba paka bat ka bane kan long ka ba e ban perkhat ba kumnu kasurok ka badang shudap maramat tang hapo hanriu banai kalas neu ba jular pen pau uba arkiju dakhar Shu uba arkiju ukentu yo deputy commissioner ban penlong ya ka jingjurep ya ka benta ka surok hajing king la rambai ban ya karan bat ka highway authority of india ban pentrei bha ya ka jing maramat ya ka surok ka badap da ki thliu ki badap ban pentiknaru ba ka jingker nar hajing king hala rambai kan long ka balatrei dap ban pentiknaru ba ka jing maramat ya ka surok kan long ka bapaka ka bane bat ka ban nombu jing e jing ma ya ki nonglet nongwan